Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, ninwan ramani, hakir dobyeng jompi. Walla ki pulit bat kinong tray cloud jong jila Assam ki bala phet kra nakashnong mukro West Jaintia Hills District hadin ka jingsha weng ding jong forest bit house ha ka janmi jong arpu artrik nai wing ar haja arpu ar hadin ka jingki bitar jong ki patba na ka jingsha siat yap jong ki sangut kinong shong shnong jong ka shnong mukro Henry la yo jingtip ba kinong tray jong ka tanat forest bat ki pulit ka jila Assam kilawan pen khuj bat apa hara ha ka ni ka bit house Yakani la pentip da President jong ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization uba Donbok Dakar ha ka jingkren bat kilat pathai khobor ha ka arp saw tarik unai wing ar hajar puar ha ka ba ula ong ba yakani la yathu hi da kinong shok shnong jong ka shnong mukro Nilalap ba bun kini ki jinge hapo kene ka jela ba kani ka sarkar MDA hi kamla shu bante lakam ba dangmen step la don ki bo phone yanga na po shnong mukro ki ong ba hangto bala dep thang yut ka bit kini ki patba lane kita kinong tre jong Assam kelawan pungkhoi kelawan shongbyang hangto te ka bomot kini ki sarkar Assam kam khin snap jaka sarkar Meghalaya bar kam don hi ke jing tiang jing smith te ki wan phai byang ki wan shongbyang ta yaga to ka bit ru ka basnangan shu kwa ban pun pawi phi kam dei hapo Assam ka dei hapo Meghalaya te ka jingkali ka banga kwa ban bu ka sarkar MDA balai ka le hadu kan ne ngakan mau ngan kran ya ka balak det menakane porbeja hapo langpi hau arajar shau hak simit u hak por badang don doktor mukul sangma u set up ya ka police station simit te balai kani ka sarkar u konrat pat kamla ban bu ya kani ka outpost hangtei hapo border komut na po 0 point nadu badon katuka Assam outpost Tengi na kaliang kajongi ngila dep krensai hiru untuk kesini bang inum sya banbu hapo outpost banbu outpost hapo bar hapo snong barto namar ba ngi so ba kandon kambek hangto hapo zero line kaba dei hapo khap bordan wat ngapan pan scam shu kata ngan phai khindet hosnam ar hajar khat lai la don ka propose na ka sarkar barim tenrei kendala wan tat kelawan ka sarkar BJP pat la penduk pendam no ye kitu ki jingdawa na ka jela ka ban fan na ka Ministry of Home Affairs ban tei ki outpost hapo jela Meghalaya bat Arunachal tengi hakalor kane kanong rim tengi ngin persya ba ja ka to bakin ong ban bu outpost hapo barto ki dei bi ban bu hapo mukro ka badai ka jaka ka badon ka jingkul mat menta wat ndai tang mukro kinu ki jaka kiba don kane ka jingi kulmat hangta la dei ban bu ye ki pulit outpost hapo ka jela ga jongi ni ha ka sarkar ngangan su keren bido basai la san phau tili kisna mila depi kala i sa kala lengkar sa to ngamla banlen ba kane ka sarkar kala persang ban keren te lada ga dei sisa bu ka pa ban keren ye put bale u kontrak kongkal ke sangma umnut ban set up ye kata ka police outpost ka bale de kiwe ki chief minister ki bare kata example ka ba clear lada umon banle ula Henry uni ber udai u chief menteri rang ba bating bomnot ban ya khon persya ya kani ka sarkar Assam badai mu u yalade hi udai ubreu babam sap kum chief minister ulong u hisa korop chief minister jong ka state jong ka jela Meghalaya takadaw umnot banle yale persya kum yale persya ka sarkar barim ba balai ka khangi gane ka internet tang ni jingjia kabajia kabasha siat bat kampat don kata ka jingya kulmar hapo shlong Henry la shu spread je kita ki rumors bapher ba ka don ka jing ya kulmar hang ne hang tai ka kum kini ki jajja berit ki sajja be lada ki kwa ban khang bali ki le shliang menakan ni por bajia kato ka jingjia hang ne ka boy poi ka jingya shot jingya bom jingya ta la devin sim ka ju initiative Henry ka ai ka bakila le kalong illegal but claim the yo bor laki authority ki babyang kila shuyele start be kat kum ka ki pengkhen ka kondom